Hapo kajing yalam Presiden Ribhoy, Ajit Makri, but Assistant Secretary Persyang Bhador Phang, I kublai kit bokit riang ke HANM Ribhoy, but ki ba, ya ki nong yalam CEC but ki spa ngut ki dekat ke HANM. Kum kada kajing kersyan, ke HANM Ribhoy kalawa ikilama, hakal leng saudong ka Ribhoy nadu yam, Sning, Nongpo, Bernie, bat Khana Para, Kerpat ru ikipat ba, bandu wailem nakabenta kispa ngut kidukot, bakin wan pai, ringkat bat ka kubor bas ngokmen. Bagi dan pun gini ka dunia ki, bagi kersyani itu dibalik ca Delhi, balik baniap dawa banyak ka tin kasih tin karo kontrol na ka sermak ka ba pra, kanang ba itu ini kanang makalaway jom kun si jom ni dia nabut, bat gajat beri di jom ni borok away. Dan yo ya kajing mentoy tang mentah ka kenti nre ha kewe kenti te kumta wala da ngimla ban ya dan deli dan lang bat kitu di belai le cuman di dewai bo blain ai ki ga met ke bakot ke bakia bat kajing kersyam bat kajing temu dan long ba seiso nam ta kajing le chong lain mongot ki hang te apo ne deli ban penseu ya ke sarkar pedang bahkan pedang yang ni di bawah di kum gasen tang tak ku yang along kamun de bahkan ya ki tang mata sport liam de ka jinya ki umrai ka de ka ba ka jing su de ka kalong ba kan ora da ding bahag miat yang ni de mure kasi hamtam ga beri pat pemdon ba itu ini hamtam geri india ngilong tang ko mi pit ba tangi kit bok ke yang ka ba glei undon kat pergi hamtam ban persne umri ding sensyar kadar di bodan ko ni jeli ban itu ini kanang ba ngila ban penurong ya gani ka jinya ki lei tang ga jinya ki mentah kasi ani mentah ka kenti nani sakmat ngindang don hadu bangin ayo yo khay so ko bang tiang nang kalau gini kan long ba kai ke ngina galiang gasen HNM Ribhoy district hagane ka kanti ko pamanta rengkat bat baro ginong yalam jongki circle berki unit ki baron hapo Ribhoy ngiay ka jingkit bok kriang ya ki nong yalam bat ki spangut ki khot jong ka HNM ki balale sapo delhi nagamenta ban yakhi bat chong kalan mongor nagamenta ka dawa jong ka jai benriu kamtame na ditagi lightly kimat kata gade hagabai dei bag tin khasi bakan runglo haga khanet papra nyong ka ritis insar jong kari India kabar galong hi ka ILP mat kabalai kadei ka border issue mereka ba kham kungsan ne kalong yangi mentangi la kam ya ka ILP baga implement no ha ka hagini kisnam menwan deda kata kadau ginong yalam basta hapo ka jing yalam jong ba lamkhang karbani kumu president baramba jong ka sengkemi jongi o ula lumlang ya baro kinong yalam bat haka jinyalang sisi layarai lang ba kalabiang bat kaladi kapore ngi bang mino nagajala banlay sapo delhi sa jantar mantar banyakhi nagamta nga tawa jong ka jadinrew te kum gaseng hi ngi ay ka jingkit bok kriang nagalyang ka Ribhoy district sa kite kinong yalam ba kinman ra yung so babha nagamta ka dong magkathan jongi bat kumjuru ni dwai yo blay try kang bondon rengkat lem bat ki hagani kasi hagine gisi ba kilalik no nadu menin bat hadu ba gisi ba kinon phai ru da kamet ka ko ka bakya klem kano ka jiman saw bat kinon ra ya ka khubor ba bhana ka munta ka jad ru hir ba baro ko we te hagine gisi kum ka dak jong ka jingkarshan na kalyang ka Ribhoy district ngila wa kaleng saudong jong ka Ribhoy ya ki banar ki ba kum ka dak jong ka jingpau sa ka jad ru ba da ki spangut ki khot nangne kilalik chapo delhi menin gasi tarik bat kin sawan phai hadin jong gaji yakhi kata kalong ha kalai tarik te nga ka paru sha baro kinong song phimdei ban khen ba kane ka de ka issue jong ka jong ka HNM nrei phide ban khen ba ka de ka issue jong ka jai ban riu ha ba kum ki khot nang me gimi ngim ong bang ngimi na kalyang ka HNM nrei ngimi kum ki khun ka bri nyo trap nyo skum nang ne na po jela jongi banle shari nong wei na ga banta ban yakhi ya ka doba dausan jong ka jai ban riu tukumta nga ka pat ya baro kinong song jong ka kaleng saudong jong ka thai Ribhoy khamtame badru kumju ya ki basong kaleng sodong jong gajalam magelya jongi to bu jing duayam na kunta ispangut ki khot bat khamtame na kunta nong yalam jongi ba lamphang kharbani ba general secretary ba kalang ba kindon kata ka jing shampang kumno banya tai ba ya sani hangte hapo delhi hakmat ka sarkar kami ba ka sarkar kami kan implement no ya kata ka jingdon kam jongi te kumangalapan paumene ka dehi ka jing yalam bastat jong president jongi namar ba hai unehi ubnai ka session jong ka Rajya Sabha ka Lok Sabha kan salong shen tikunta kadehi ka jing plan jong nong yalam ba laira ano ya ki spangut ki khot
syate banyak ki nagam taga tau ba jong gajai penriuแต่ก็อีกว่าเป็นลงอย่างนี้มันตั้งสีบันดอนฮะพวกทันมันก็ต้องบอยฮีกะลงบาบารอกกินองยาลัมกิลาลิกเนาะดูน้องยาลัมบุสตาร์ดูบุชมพังอุลายอยากกิบันตาบะเพรนี่นักตะกะดาวมีคำละเป็นโพยเฉพาะตัวนี้นะมาร์บาวงบะกิกัมฮะพวกกะเจลาลาดาลิกนุดบารอกกินองยาลัมมันเอาเป็นเป็ดเนาะหังเนี่ยนักตะกะดาวงี้กุมกินองยาลัมบาอูบาลัมพลังคาร์บานีประธานจงนี้อุลาจิตบันชองบันบานาบฮะกันนี่กะจักะงิลายาอับบันงิลาเลkum kadak jong ka jing kersan tengin pen kuru da ka jing wai hagane ka por kum kadak jong ka jing kersan yakin nong yalam jongi bakin wan phai suk wan phai sai rengkat bat ka khobor ba tongin pendam yala de haga jing wai oblei nong bu nong thau hagane ka por ngai ngu aidam ya me na gam ta ki baro ki ba me mela ai hangi khamtam ya gane ka si ka pakapang nadu menen ka si bakin nong yalam bat rengkat bat ki khot palat dari spangun balale chapo jantar mantar New Delhi banyaki nagam taga dauba bat jong gajan penriu jungi to don ngan lembat me bat ki habaki lek bat kumjuru habaki non phai da ka met ka bakoi ka bakhya kinon phai ru da ka khubor ka bapha nagam taga jan penriu jungi hi baro ko we i kan scam bo blei nong bu nong thau ma me hi men pek men tip men khmi men dei ban pasiao we kin dong score jong ginong yalam sarkar kami bakin implement no ya kai ga bakajai penriu jongi kala don kami ha kane ka khema tongin bu ya kane ka jingwai ha pat nong thau jongi bat ninya dwai klum lang salan sar na gam ta jong ki baro kok pa jongi uba ha beneng long ba khoi ka tang jong me kanwan ka hima jong me ka long ka mon jong me ha khndeu ba ha beneng dwai ni menta ka jong bam jongi ka ba hala ka si bat ma be ni kan kang jongi kumbang ring ma bi ka bless ni bat wa ya lami ka jik shoi Henry pelaj ini naga basni amen. Kublai shubun, kublai syahajan.